Ka jingjur slap hanong po Haribhoi district hakine ki arsingi ki beladap kala penlong ya baro ki shinong ki bahap hapo kanong po town committee bakin mat ya ka jing silai haba sakhi ya kane ka jing silai hanong po kadai na ka jing bom don ki nala pentuj ki babyang ki ba na kaliang jong ka company ki ba pentre ya usurok bat ki bor ki badai khmi ya kasor nong po kimla aban penbej ya kane ka kam menta nadu bawan kasurok ba forlen ka jaka pedeng jong kasor nong po ka shinong paham rio bat khamtam ka shinong skun ka beri ka wei na ki shinong ka badang hapo ka nong po town ka ba la shu wat tang ban lej banwan kum ban shu pen pau lengkot hang ne ka jing ka ba hakmat jong ki shinong ki badon sha ki jaka ki ba kham kendong ka baneng kong ka dei bej ka lenti ka sengkin ban pen poi sha ki shinong ki thau haba sakhi ya ka jing chinjar jong ki shinong nong kendong kalong ka ba isang sot shisha ban pej ka shinong skun ka badai ka wei na ki shinong ka badang saadin bah ki kampen roy hapo ka shinong ka jingai tang kumbasan kilometer na ka sornong po henrei ka jing ka bakrau jong ka shinong ka dei ka lenti ha ka ne ka jingjur slap ka ba arsingi lenter ka lenti skun kala sha tapno da ka bat ki paj ba shinong ki balek ki bawan ki habban par jenjar bat suki na pedeng ka ne ka urang ba shinong jong ka shinong skun uba Stefan Kshar habai kren bat kilat pathai khubor ulai thu uda ka boong ba kane ka jing kalong ka ba kilamat tang menta ka snem henrei ka dei ka jing ka bala jumat barabor kawai ka kali ambulans ka badang mut ban lechaw ya inong pang na ka te ka shinong skun kamla shu banyaj namar ka jing dap ha ka te kelanti ban poi sha ka te ka shinong skun namar ka ne kelanti kam dei ka surok rong henrei ka dei ka surok khandau ha kani ka step sa sin part ngawan hangni banwan jurip dalade hi ya kani ka lenti ya kani ka surok chnong ka jongi halor ka jing sile jong kani ka hangni apolat muskun te nakaliang jonga kum orong baisnong ngapen pau ya ka jing sukhia ka bajur ha kani ka step halor kani ka jing ka bangi kum kinong suksnong ya kandu nadu kini gilenti ki skin pe ki pajba nong suksnong hi ki wan na ki yo na ki hat kit ki khau ki kba ki jongki pan poi shnong ki hap ban yai lang ba kani ka srok henre sosi bat enda kila poi hangni ki hap ban ya lang ba kani ka ro kam de ka ka ba jendong henre ka de ka ka ba jeliu sibun ba ki banga kumurong ba shnong hap pan pau hani ka step ka pamenta ya ka jing sosi tina kalian ka jonga kumurong baisnong hi ngala persang da ka bangin nya phone da ka bangin nya penbej ban nya penlaj ya kini ka henrei ngi iba kini ki baro kim numpoi se te menta ka sngi hi na kalian jonga kumurong baisnong lembat ka executive committee ngi don lang hang ni ngi wan ban jurip lang hang ni ya kini ka jaka te menta ka sngi ngemut ban phano da ka jingtho sha i madam dc jongi nang ba into klar lem ha ka ba ide bat kani ka jing ka bangi kum kinong shnong ya kandu hoi kum ba piti bi ulenti udai we ubelum jong kayo ka kot ubelum jong ka jing suk ha ka pang ka stom ha ka lek kawan khamtam ki khlung ki khna ki ha ban kit yo khau ko ba ki yo ki hat te hangni phio hi menta dalag jong ki khmat ki jong phi ya ka jing ka bangi kum kinong shnong ya kandu te na kaliang ka jonga tangkini siwa kitin kublai sibu ka jing silai ha ka shinong paham ri ru ka dei ka wei na ki jing ka bala slem ka ba don nong penbha menta bala jur slap ha kine ki arsingi kane ka jaka kala ima bha ban pej bat kinong shnong ru ki shong sir ban shong hala ki ying kisem namar yo ba kane kan ra ha kano ka por namar uslap sange to ba phi ko mu wei nong shnong hane te kumbaga ngi menta ba kadon ka jingdap hang ne te phila ban batai haduk na ka dau ka dap do kane ne ngala man matai to ne thangsa te ka jingdap hang ne ka te nadu usnam arajar khat lai khat sau ngambakla te ka jingdap hang ne ka long batang chu he aslam te ka dap hang ne na mar nu pa bu company te bu long đã biang là tàu cầm bộ long kiều xa neng các cùng cái gì ya perkat trong ini trong senong kenang ta đây tăng kita long cái đó này cái gì set jak dia malia punya bukai nama apa tang ta hapai long madan pi kenang tu ka kami ya bahar nang tu ka dap penban hang ni hadin dap hang ni te kaya kenang ni naru surok sebab dei kanala tak kaya nyok nang ni na naru surok kenang ta te ngi kumunong chong senong ha ni ka jaka te long
orang bak dong orang yang ngabaker nak per mar imah ini ha namar ba dikena kiat ni narut lagi apa lihat ini teh kiap ben teh kata orang bak dong orang ya ngah baker teh ngalak share ni per teh kalaya da sibun teh kaba ya dei pakne ko nak liang jong ki nong kecam sinong ru kila ya keren nak kapor teh tang bahadu mentah pat don dak dah teh ngi keren kan kim sale ai tang batip la nok le te nak kalian ki nong pe je kane kum kana hai kila awan pan pe je kane ka ayu hakini ki senam ki pala jahado kane ne ha kila wan pej nak kapor kila wan pej tang ba solungo pat ni ba nong ni pat ba solungo mo na mar ba klem le pat na wan pej ni na par tang ta pum so la pun re rang ba nong tri nong kila wan pej di suku dak tang ba wan pej klem pat idak na do mentah te phila pun batai pa kane kum kon na kane ka kawan na te na duk te na sinong pamrio te kane ka ba ong no ka trai sinong te nang te na pedang sinong kawan tucan ni te ka kamut ka he ai kan amar ba kawan na du nang te kane be ka ba pakai ba kambiang ra ka ta ka nala te la da penyai nala na ni na barim na ba julong ka ka we ru kam don mang ni kata te ngapen sisa be ya kata